Malik kata perwan re. Karen, na langsung ja. Alai squat lah. Ni kan bela deh kumne me. Bela. Okay. Ni kumne te la slang um me. Slang kan nga ro. Ru me ngai. Malik perwan. Oh, phi la dep. Oh, phi la wan mo ba? Nga tharai phi la ïathan ba ha. Ba sngew ei ei mo ba nga kum slem ban wan. Lei lei ba. Namar nga ruh hap leit jingleit syndon te shim kane ka ja. To, khublei mo ba. To, ym lei lei. Namar bym don jingtah ba bang te jingïalang ban ïa bam ha. Te shu ïa bam noh malu mala. Shu ïa bam te kpoh noh. To, ym lei lei. Nga hap leit noh mynta. To, ym lei lei. Hei, ngin ïa bam shuwa noh ne, ngin pynleit kane kam ne. Pyndep shuwa kane ne. To, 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 biang. Namar ba nang don kawei kam hap pyndep. Okay. Te ka. Kawei ka. Te ïa ngin ïa bam noh. Ïa. La thngan, bro, sni treng ne. Lei sika ba don um shuwa. Nga te kam suk ïa. Oh, da tal te kpoh pat lem noh. Oh, sha kane. Te ïoh na eli lo terlai ban te kpoh. Ta kane ngar ro khat. Oh, te ni me peit ni me. Ïa ni, ni ru. Ïoh me. Ïoh. Oh, ïa nga ïoh. Ka malik ïoh ko moto pam jaro. Te kpoh kumne. Ta kane nga la pang sa kpoh te. Nga pat ju sem kumne. Ah, kong. Ni tu malik te na kpoh te la kpoh ni. Sa bam ja. Imat dei ba ting ba ngin la ja sibun me pat kpoh kumne sa bam ja. Ta kane. Eh, nga dang don ki tiar ba flash ne. Tepet, tepet. Oh, ka don ne, ka don. Sim, sim, sim. Ha? Balei phi ïa teh tyllai ha kpoh kumto? Te phi ïa bam teh kpoh da ba, peit nga teh kumne. Ah, la wai bad phi te. Nga khlem ong ban teh da u tyllai ha kpoh, nga ong ba shu bam teh kpoh ka mut ba shu bam malu mala. Oh, te te te, nga la ong ne tyllai long te. Nga mut ong bam teh kpoh te. Nga tar kein nga ruh. Ala long tyllai. Ngi te ngi shu ba phi ong ba ta bam teh kpoh. Ta ka dang ngi teh kpoh kumne. Okay. Mo. Ya yang ni. Bam teh yang. Okay. Wat ka bam. Ya yang.